Ka jingwan jong u slap uba jur ha kine ki sngi ka la long ka jingduhnong kaba khraw ym tang ha ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah na ka jingtwa ki lynti ki syngkieng ne na ka jingtwa jong ki pynthor kba, hynrei mynta ka la don ruh ka jingtwa khyndew ha ki jaka rep jong ki nongrep ka thaiñ Riwar. Katkum ka jingïoh lum jingtip la ïathuh ba ka jingtwa khyndew ha ki ranab lum ki dei ha ki thaiñ jong ka Manad, ha kaba haduh 13 tylli ki jaka rep jong san tylli ki shnong, kata ka shnong Mawbidong, Pyndeng Lyngdoh, Lum Mawbah, Manad bad Pyndeng Sohlang, ki la shah pynjulor ha ki bor ka mariang. Na ka liang katto katne kiba dei ki trai jaka rep, kata u Bah Shining Star Shangdiar, i Kong Iban Yarlin Syiemlieh, Bah Kharis Star Kharbhih, Bah Kupborlin Sar Syiemlieh bad kiwei kiwei de ki nongrep, ki la pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor kitei ki jingshah pynjulor ki jaka rep ba ki ju im bad kamai jakpoh ha ka kam rep kam riang lyngba ka jingleit die ïa ki mar rep jong ki, ba kynthup naduh u kwai, u tympew, u sohmrit, u sensar, ki kynja soh bad kiwei kiwei ki mar rep kiba la shah pynjulor baroh na ka daw ka jingtwa ki lum bad ka jingshah tap noh ha ki khyndew. Kane ka jingjia na ka liang jong ngi ki nongrep kiba la ngat ha kane ka akhot ngi da kwah eh ba ka sorkar kan ïarap lem, namar ngi i ba ngim don da kiwei, ngim don lad shuh da kiwei pat ki lad ki lynti ban pyndap ïa ka ïing ka sem, namar ba ki mar rep jong ngi ki la julor kumne. Ka pyrshang ban leit mih te ngi la leit mih shapoh block BDO, te BDO ruh la phai ïa ngi ban leit shapoh horticulture, te ngi la leit shapoh horticulture. Te ngi la dep ban phah ruh katto katne ki application, wat la ngim pat dep ban phah ruh, ki la don kiba la dep phah, ki don pat bym pat phah. Te ngin sa phah pyndep ïa kine baroh. Namar ba na ka liang jong ka horticulture ruh ka pdiang ïa kane ka jingphah jong ngi. Bad kata ba kane ka office horticulture ba kan sngewbha ban shim khia ïa kane ka kam ban ïarap na ka bynta jong ngi ki nongrep. Jong ngi don hangne kum ka jingpynbna bad ryngkat bad ki jingjia lyngba ka jingtwa khyndew ha ki jaka rep jong ngi. Te kane ka jingjia ka long ka jingjia kaba kham khlaiñ kaba ngim pat ju i mano mano ruh. Bad ka long ruh ka jingtwa khyndew kaba syrkhei ruh katta katta kaba la pynjulor ïa ki mar rep jong ngi, kiba kynthup ïa u sla kyrpad, sensar, sohmar khlaw, nangta ki kwai, ki tympew bad kiwei kiwei pat ki jingthung. Haba ngi peit bad kane ka jingjia ngi ïohi ba lada ngin pyrshang ban kheiñ antad ïa ka jingïoh jong ngi na kine ki mar rep, kynthup ïa baroh ki mar rep, ka lah ban poi ïa ka 1 lak lane ka tam ïa ka 1 lak kawei kawei ka jaka. Te ngi buh namar kata ka jingkyrpad ba dei ryngkat bad ka sorkar ba la kumno kumno ka dei ban ai jingïarap lem ïa ngi ki nongrep, khnang ïa kaba ngin lah ban pynmih biang ïa ki mar rep ha kane ka jaka bad kaba khamtam eh ba ngin im, namar ba ngi ki nongrep ngi im jakpoh na kine ki mar rep. Te ngi i ba kane ka jingduh noh jong kine ki mar rep ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi ki nongrep. Te buh namar kata ka jingkyrpad ba lada long kaba lah ka sorkar kan sngewbha ban ïarap lem na bynta jong ngi. Ban kheiñ ki don kumba 13, 14 tylli ki jaka Kynrad. Namar kane ka jingjngai jong kane ka jaka jong kane ka jingtwa khyndew ka long kumba 2 kilometer lane kan tam ïa ka 2 kilometer. Bad ka jingheh ruh ka ym duna ïa ka 200 meter. Biang. Ya, biang. Ngi thung ka ki long u sensar jong ngi ju im, mynta ka dur kaba heh mynta ka poi sa 130 kilo. Ki la duh lut mynta u sla kyrpad, mynta ki dingsoh dingkwai. Kita kiba kham smat eh kiba ki im na ka rep ka riang jong ngi. Kiwei kiwei ki jingthung bad hynrei kum ki sohtrun kum kiwei kiwei ki kum da dang tam eh. Sla kyrpad kyrduh ki la duh, khamtam u sensar mynta por ba khlem sensar. Sohmarit ruh ki la duh, kwai ruh la duh. Sla kyrpad ruh kumjuh. Da kiwei kiwei te kum sohtrun kum kiwei kiwei te. Mar barit baria. Mar barit baria. Ne, 3 lak, 3 lak tam ïa. Mana duh sohmarit, mana duh tympew, kwai, u sla kyrpad, bad u sensar. Te sohmarit la juh da ki 45, 40, 45 kilo, kata shi tynrai u Kynrad. Te ngi kyrpad ba kan ïa shir lem, kan ïarap lem. Lada ka en sani re lane no ka dei wan shir wan jngoh wan inquiry. Ba ka long no ka en no ka ïong duh. Sem katno taw re. Te la tang im te la ta im pat khon te la ta de. Kata de nga duh rum duh tre. Mada wan chir khnang ba pynlap ïa kita ki ïong ki cha baroh.